Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lute ki paidbhur ïa ka jaka buh tiar siat jong ki pulit ha Manipur. Uwei u pulit u la ïap ha Imphal West District katba ïa ki tiar siat la lute ha Bishnupur District. Ki paidbhur ki la lute kumba artylli ki jaka buh tiar siat kiba don ha Bishnupur District ha ka sngi Palei kaba dei ka 3 tarik u August 2023. Ki pulit Manipur ki la ïathuh ba ki paidbhur ki la hiar thma ïa ki thanat pulit ha Keiranphabi bad ha Thangalawai bad ki la shim noh ïa shibun ki tiar thma lane ki tiar ïaleh. Kumba 500 ngut ki briew kiba wan na ki 40 tylli ki kali bad kiba wan da ki kjat ki la lute ïa ki rifle bad ki kuli. U pulit officer jong ka Indian Reserve Battalion u la ïathuh ba 320 tylli ki kuli bad 20 tylli ki tear gas la siat khnang ban khanglad ïa ki paidbhur. Kiei ki tiar ba ki paidbhur ki la lute? Kawei ka AK rifle, 25 tylli ki INSAS rifle, saw tylli ki Ghatak rifle, san tylli ki INSAS LMGs, san tylli ki MP5 rifle, 124 tylli ki hand grenades, 21 tylli ki SMC carbines, 195 tylli ki SLR, 16 tylli ki 9mm pistol, 134 tylli ki detonator, 23 tylli ki GF rifle bad 81 tylli ki 51mm HE bomb. Ki paidbhur ki la lute kumba 4000 tylli ki tiar ïakhun bad 5 lak tylli ki kuli bad ki bom naduh ba ka jingïakajia jaitbynriew hapdeng ki Meitei bad ki Kuki ka la sdang ha ka 3 tarik u May 2023. Kane ka jingïakajia ka la shim palat 150 ngut ki mynsiem briew bad la pynkynriah jaka la jan 50,000 ngut ki briew. Ki pulit ki la lah ban ïoh biang tang kumba 1000 tylli ki tiar thma haduh ba kut u bnai July. Ka jingïasiat markylliang ka la jia hapdeng ki ar kynhun ki paidbhur ha Kutrok Harothei bad ha Senjam Chirang, ha kaba ar ngut ki briew kaba kynthup ïa u pulit ki la mynsaw. Hadien u pulit u la ïap noh na ka jingmynsaw jur jong u. Ïa kane la ïathuh da ki pulit Manipur. Ki pulit Manipur ki la ong ba ka jingïaumsnam ha ka jylla Manipur ka la jur biang. Ki pulit ki la ong ba ka la don ka jingïather kuli bad ki paidbhur ha ka 3 tarik u August 2023. Ki pulit ki la leit pahara ruh ïa u lum Kutrok ha kaba ki la ïoh ban pynjot haduh hynñiew tylli ki ïing dara ba la shna be-aiñ.